Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong ka channel. Songkulai uksu ce ubreu hakini kisni. Hakane ka pertai bamenta. Ka jinglong jong ki breu kalong ka basnu bha. Bat kla duno ya ka jingati pelam para breu. Hakeleng ka pertai bat kumjuru ha India. Bat hakane ka jela jongi. Kam snu babun jat ki jujana ka por ka por. Ka jing musneu. Kajing bisni, kajing syok yadat, kajing klimlok, ki kam tu kam tim, kajing alik thama, kajing rahak bor bat ki wei, ki juja man la kapor, hakeleng sodong jong ka perthai, kentubru haka jala mekhlaya jongi. Imat ka jabing jong ki breu hakani kisni, la songkulai de uksuj, namar kim don su kata kajing tip lem para breu. Kane kajing keren jonga hakane ka video, kam syam la theo ya baro, ndrai ka theo tangi kito ki bale ya ki kam sneu. Kumbang ala penpau. Nalor ka jingja syak penyap jung raja Ragavan Si haka sonam. Kabade ka kurim jung u. Ringkat ka jingarap jung ki parlok jung ka. Man haka lai fotorik ujeliu arjar arposan. Kelaja sakato ka jingja ka basngutrim hamaira. Haka baka samla pernailin karsentiu. Kelasya ur rendang ha usamla jung ka. U Roberto marngar. Bat namar ka jimen saujur jung ka. Kala klatno nakane ka slapertai. Kajing dah kajung ki breu hakini kisni. Kelalong kum haka State of Nature bala batai de Thomas Hobbes. Haka baki breu menswa. Kilong ki barunar bat ki basnu jinglong. Menswa haka State of Nature. Kat kum Thomas Hobbes. Loong bakadon kajing syok yadat. Kajing penyap. Kajing bom singat. Bat ki breu kidang long riudum. Balai haka neka juksai. Ki breu kidang alik riudum kum haka State of Nature. Ki bor jong ka an ki deban leting e. Jeki nong le kam sneu kenang baki kam sneu kin du jat hakane ka jela jungi haka sitari kunai tung arjar arposan kladon sakato ka jingja syok jung wei urang ba haki jat beru karbi halapangap haka ba une urang ba ulaman saujur ka jingkeli kalong hato ka sorkar kan supen bun pulit tang hakandailat bat hase ketriat mo kat bah ki jaka kaput pat ki pardok parsnam jungi ki chat thombor ki chat syok ki chongsir bat omdon mano-mano bayadai ki. Nakalin jonga utrai jong kaneka channel. Daga jing soki. Dakan tu ya ka sorkar ling baka police department. Baka dai ban pahra bah ki jaka kaput. Kenang ban ai ka jing song singan ki pajba jong ka jala Meghalaya. Ki basyong ha ki jaka kaput bat ka jala Assam.